Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kakenhun riboy artist, kabade kakenhun jong kiting shop ki puron, ki nong pen mi film bat jingrai, mentah ke sengi ki la sedang ya ke tamasa riboy cultural bat food festival ba ar sengi lenter balapan long Hamadan NSCA paham sim. Ya kete kata masalah wan pli perda do u pa im wan prang sim u belong usodar ke ilaka nong po sedarship kumukongsan ha ke jingya don lang u Dr. Ricky Sengkon u professor ke skul ba nehu u ba lansius imli u presiden ke riboy artist uba Jamberson marak bat kiwe kiri orang ba rengkat kinong isim benta bapher ha kate kata masa kumbanju penpau ba kathong jong kate kata masa kalong ban sei bat penpau perthei ya ka sap kapong jong ki khun samla ha ki sap bapher ba ki don kum karwai ka siau ka shat ka tem ban long ki thei dat riam ki kam ak film bat kiwe kum ba ka riboy district kam dunashu ha ki jing pen mi ya ki jajing rwai ki film bat kum ta ter wat la kam don kanu ka jaka puli bakerpang ban pen teben ha ki te ki benta habakran ha kate ka sngi na kalyang upa im wan francs im ulapan pau ka jing smokeman bat agi jing ro ya ka kenhun riboy artist kabala shim ya kate ka sing jam ban penlong kum kate ka jaj program na ka benta ban sei ya ka sap ka phong ki khun samla na ka dong riboy khamtam ban long kum ka rinsan ban pen pau perthei ya ka sap ka bakidon ulakan turu ya ki khun samla bagi de ben pendon kam hok ya ka sap ka bakidon na ka benta ka jing mentoy hakum ka ne ka job kerdu jam ban long ru kum ka jing play lad eki ban yeng halak ya kun teng kasep wat tuat klam sakit toyeng wat ya randien wat tre pat poi shatong wat om sange up jinga yang kajai kakak upat kahima Aryang kata imau benar hari baik imei iba agori baik kiblai Ini menikah Riboy Artist Cultural and Food Festival Kalong kum si bentang ba ngikwa ban pi ban sei kasap kapong jong ki khun samla kemthei senang badan basong basa kadong kathai Riboy hi belong hoi namal ba mengi kum ki nong pemi film ani ki nong pemi ki video YouTube ni ba katami gesi kita syukur badan kasap ti lengpa kani kalensan kabangi perlong kapalong pat ya kiwi pat ki producer lani nangdem suni abang yu kino ki padan sap hakasha lani hakarwa lani abani modeling mo gila pat pan
ai lat ai bantai pi pat haki bade haki music video lade hajisha lada kade haki jiroai lade haki acting haki film di kani kadi ke benta nak benta jupi ki khon samla kalat nak benta ba video apa sekoi pat ke benta haban yo ban si benta haki film lade haki music video di ngakit bok ya pi kinong si benta ba to kanlong ka jimantoi baka lat na ta jupi nang ba kani kadi ka lat nak benta yagi to ki parlok samla shinrang bat kan thai kibran ke sap ke talen kabau play la ai na ka benta jongpi kamat ka baning kong ka kentu kalong ba kalayat kan garib hoy association la shisna benta bat kumta nga khot bat nga kentu yaki ba kamat ka baning kong ba kenang ya chakmat ba kenang ya chakmat hagan ka lunti ka baki kilasdan namar ba bon sin hi kai ka baju ja kalong ha ka barang sedang dang ya songset ngai kat barang ya kisngi ki por kisnam nginya kendo ki ding pengkyang ki ba bon jat bon rukom ngai nga kentu yaki bakin ya chakmat bat khamtam nganget ladaki don kata ka jingai kata ka vision na ka benta kan ka association ka ba lengba jong ka pa bonlong jingker khu yagi khon samla ang khot yapi ban ngai kentu yapi ba pinang ya chakmat ki jinge le kindon ngai ki jinge le ki long tang kum ki maujang banginang ya chakmat bat neng bat kam shaneng ka badon bok sisya bangila ban i taki kmat jinge yaki tun shop bat ki puron bat hakan nga por ai play ik samlarang ba balalu ba Vincent ki bodi ki bujuk kesan ya gri boy hi brokoi ai bakti ka tiang tiga mon ke jompi kan kesan susu ya ki khon samla ki khon ki haja ki bron ha ka et ka hima ka jingi barok kari boy district ha ka ni ka por ni yang ban kren ya ki artli ki jingmot ka ban ai ban phalang sha ka ne ka lumpung naman ta jong ki khon samla jungi ki bron gamen si ban trai ban pni ya ka sap ka phong ka jompi kin mau ki dam artli ke kata ka dei ka jingi si bat ka jingi nu jor hakan nga por ngin phai pat barok rane ngi dei kun kistan ban peni ka we ka benta ka pakia ya ka garam ban peni me ka jaj ban reu Israel kan mau ba kani ka sab ka talen ka jongpi ka dei habangi pipule ya ki ni phadar ni pastor kitumsan yang ordination kemut ba ordain kan mau ba mga ban mapi kum kiriu pai ba ublei lo ordain ngi hagikam ki jungi bat haba ordain ngi kam ki jungi ngiyo ni ngimyo hendreng ngin tre da ka donut hibrok kawai bat ngiluweng no ya kantin jingisi namar ngimla ban isi sa ka jingim ka jungi kalong ka belengkot dong ni kai ya tre ka da ka jingi bat kamen sem ka bapli ka donut ka bapli bat kiwi kiyo ban ai jingon bat ba nginom la banong ban nu jor bat no nginom la ka chong ka sap ka talen dong ngi nga ka negran san lang ba ka neka riboy culture artist ka balawarna ya ka neka lumpung ba nginom nu jor ini noru Henry nginya bro markliang haki sap ka talen ke jungi kumbong ta haki ngi sem jungi kadang sakut ka jing perkhat pertany haki bakum kini ki jaj pini ki jongpi kun job ki prom ka pelong ki smuleran man perkhat Henry ken mau ba karam kebiat ningkong ka Bible ka dei ka por ba ka Israel ka yat bosim ui ka bat uplaim ka ni ya ka jaj bener Israel bat kaneru ka dei ka kam ka bakentang tungi ni sim ka habala ordain ngi ha ka ka benta ka kam tungi ni trai da kamet bat kamsim bat kumju bang inomisi bat inum nujor ngin trai halaka dong halaka mon bat nginyat bat ngitiu sopang kuble shibun kuble jarmu